Bah Tiew. Bah Tiew. Sngew kumba kren bru ka phi kane ka pleng. Ma, step. Hei, ah. Tu kru. Sngew mynta sngi. Ïa shu bang shu wan skur mo. Oste. Shu ba ki jingthoh ki ïaroh a dep bud lypa me. Da long mynta sngi da ani shu bang me mo. O me, kawei ruh ba nonghikai ruh du khir ki me. Oh, sngew ha ïing jong Bah Tiew. Don pleng ne. Pleng? Oh, sngew don pleng ne. Ha ïing ruh don ïa re. Ïa leit shim me sa. Ïa. Oh me. Ngeit ïa ha ïing Bah Tiew don bru ri me. Ïa leit la ka leit ïa. Ïa, ïa. Kat shiphang khyndiat ka mluh da. Nang lah ba khyndiat ka pleng re. Oh, biang kata. Sdih sat da. Ïa sa. Ïa, wah, lai beit. Sdih sat di. Ai bun, ai bun piat de ma is da mi jer eh pleng de mo. Oh ya. Ya. Stepan! Ai, Bah Tiew. La jot ne. Ha, piki ka ïing Bah Tiew. A jot. Piki. Jot ma kane ba e pleng ne me. Tak ya la re. Ya re re ïoh sngew. Chalo kali. Lem no. Chupan nu chusdi ma. Bang ne ba phon ne. Bang phon ma. Mo, khet ma stiang ma. Tang hala re. Piti don don chu. Don chu, don chu, don chu. Di. Le, le kha ru wai. Pas er kan tnit de me. Wan yang samat sme dait ka her ra. Dei me te dei ïoh kha hok ra me. Te ïa leh mo ïa pynbeit pha mo. Te chi ïa phon mo chi sdih mo ni. Chi ïa phon sa. Chi ïa phon o o beit mo. Te chi ïa phon mo. Stepan! Me mo kren. Oh. Me mo kren. Dei re nga. Ngar dei re. Nga ir mynta na pynbeit pha mo. Ani wat thwat da duh re. Oste. O bi is isin te te bi shama. Te ïa phon ni ma ïa sdih ma ni pleng. Chu ïa phon. Ba te mo ba kren. Ïa tu pleng me ong. Oh, iste. Jan ka hani awei de, ai jan sop sarang. Phi chim phi de. Aste mo, jan sop sarang ka. Ai no is kawei. Ba don jhur i da ïing. Mi, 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 jan hi mi. Oh, to mi se mi ir i da, hani chong i da, bonya simat. Ïa len i lani. Chu ïa phet na i. Stepan! Hai! Stepan! Ah, hatu da abi. Ah. Hatu, hatu re. Be pha tu pleng ka kena tu. Da sngi phan de rat ni tu pleng. Mynta sngi de phan nga de phan ïa. Tas phi map. Pra bru ro phan phi tas phi map. Pra bru ro phan. Ani ka bru bit pisa mo. Tamba bi i ba duk ki ba riewspah da ïa pher ra. Long phi riewspah phi ruh phan bru sa. Chim kane phan phi ni pleng. 1000. Da ai 1000 da long. 1000 kane. Da thied da dukan 7 tyngka ïa. Kheiñ lang bad bai kan. Along 10 tyngka. Bad dei trai hok ki 7 tyngka. Hei nia re wat balang start re ai ut chini. 1500 marwei bia ai. Nga ruh nga mynjur ïa kata. Mynjur phi ïa kata. Mynjur ïa kata. Tip sa, chuan chu nga ruh mynjur ba. Tip re meaning dei ki ïa ruh. Ka syiar jong ngi ki pylleng ki la jah lut. Oh, da jah nga wan kynnoh phi i. I da kham dei re phi. Itu i, ini iwei ma. Oh, la ni tu i. Dei re ba tu i ruh ba shu ïa chim i. Ba khreh sop sarang ong. Tang ba shane de bna ba bam pseiñ lom pylleng. Kat bam pseiñ de biang ruh bam i. Oste sait kloi bi. Oste phan ïa pseiñ mynta ïa re ma. Phan ïa pseiñ i. Oho, oho. Nga ruh nga tip. Ngan phai mar 500. Te kong ïa kata de ngi nang lah ban ïa kren mo. Te sa ïa kren ching jok phi. Te mynta ïa kren ini ba sanyang mo. Te la tip ïa ngi sanyang. To, ka dei ban phin ai mar 500 ha ïing jong nga. Te 500 de dur se wan i to. Ha kitu de. Ngi lait me. Ha nga de ai re 1000 de. 1500. Te da kli. Pisa ra don 1000. Te ïa leh ni ni don 1 tyngka de. Te mynta de ai 1 tyngka. Te so 999 de sa ai se mo. Da leh de. Ïa da prabor mong. Kupcha, ha? Kupcha mo? Ba Tiew. Te kren i da ka ba shai. Te kheiñ ni pylleng ïa dom bun ktien de i poi por i. Te ïa kren da ba shai mo. Ïa shai me kumno pan pisa ai re me. Kumne de wan ïa tu ki me me ïing li. Eh, Bah Tiew. Bah Tiew. Sngew kumba kren bru ka ri kane ka pylleng. Ma, oste. Hei, ah. Tu kru. Ta? Kren bru. Oh, pa khon. I khon to pei. Amo tes bu ni mo. Bna por myndai de. Kynthih ki cha bneng de pylleng. Ma. Ku ka ma? Ku ka. Ta mut tes e. Thap, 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 Bah Tiew ïoh kha nga. Katai mo. Mo dei ka mo. Dei ka. Dei ka ïa thap ïa thap. Da jasi mo. Kumno li hap dun ka. Peit, peit bha, peit bha. Pan ap jasi ruh jpang hap ïa ka. No ka. Ïa thok me ong. Thok re pan ap lei bul ïa ïoh kha ngai. Ïoh sdih jpang. Thok re peit bha tu da peit bha. Nuk ta. Ta por au. Dei ku slem ka mo. Kumno lei ka ta por pat wan ka ku chngei ka mo. Slem ka leh. Kubang. Ila kren me. Ah, ni ka klip tu chuda be. Pynpit pha nga. Ap na ïoh ba lempar nga pynpit kap pat ïoh nga be menya. Ïoh la de. Ba da ïoh nga la de. Tu se ba ong nga pylleng ku bneng de.